Lada ka jing suk ka ba piwat, kam day ha ka ban penbet ya ki jing e jong pi. Henry ha ka jing ngap jar jar ha shua ban stang ya ka sngi. Hatu piju perkhan baka wei ka khalap mat jong ka jing ai e ublay ka khamla bad klan banya baro ki jing e jong pi ba pi man ha ka jing im jong pi. Ha ka ni ka step ha ba ka perthei kadang jar jar ompat don jing sawa bat ompat don jing penthut tang ka step perngap bakin jai bat ka jing don jong ublay. Hakilum Meghalaya batap daulo kamen siem kasdang pan sngotu bakajing suk kamwan na kani ka birthday Henry kajing suk kawan na ublay. Hatu balay bakamen siem jong pi kas ngau suk tam ha kipor bapis ngap jar bet yikin hikilum ulo uyat suki suki kasngi kadang am bakan mi hang ni om dan jing kulmar bat om dan jing ade Henry dan tang ke jing suk ka ba ublay uai to pen bet ya ka men siem jong pi menta to pen sange bat pen jai jai ya ki jing mut jing berkhat jong pi bat to ngam namar ba ublay udang keren. Hatu pilong ki balas ngap ya kasur ublay ne pila sya penthami da kani ka perthai kaktin ublay ka ong melong ka jing yada bat ka jing kermen jongi kum kini kilum ki bas khem kum taru ka jing ai e jong ublay kam jukla wat lada kani ka perthai ka kala wat lada ka jing em jong pi ka kulmar ublay uyai don bat udang yai iet ye pi. Hatu pinget ba wat hapreng ki jing e jong pi ublay udang treikam pet menta kasni kasdang banmi ka jing shai kasam dingba ulo kumtaru ublay urong ha kado nuot jong pi uwan ra jing shai habadon jingdom to ino ya ki jing bakla ki barim to pelat no ya ki jing shep tiem baro bat to pedyang ya ka jing isen ai bat ka jing kerku jong ublay menta lada ublay udang a ya pi pat sa ka wei kasngi hatu pilong ki bakloy bat ki balapen kre ban ai tilot yada de met bat men siem hau kajing ai e jong ublay kam day kabangi yo namar ki kam jongi Henry kadai kajing ai ngau ba jong u blay yangi kadai kabangi yo e phem don kam bandong ki ba janai Henry pidon kam tang kadonut ban wan shau tubu ya kajinget jong pi tang hau om hagani kaperthai kabakala man kasni hatu pila IT ya kadonut jong pi hau blay ni pidang penne donut bat pidang bat hi ya kijing e jong pi ko blay ko pa ba yen hakani ka step batmai ni wan shami da ka do nuot ka bas ngoret metep ya kijing e jongi metep ro ya kijing kuslai jongi baro ngi ai tilot hami menta tu pen shai ya kidan ti jongi tu penne bat tu pen klan ya kijing e jongi haki por bagi snotlan tu ai por yagi bangin ya chakmat klam randian klam du jingkerman hakipor bangi syaptia tu ai jing suk hangi batu hikai yagi bangin syania tang hami
hamman kasi jong kejing im jongi ngipan ya kan ni paro haka kerteng uji sukris utrai jongi amen. Kat bakas ni kandang mi pura tura ya kan ni kejing sok ringkat pat pi wat sya ya ka perthei ban sim no ya ka to im ha ka jingai e jong uplei menta bat man nakasngi buon sien ni perkhat bangi dei ban long ki ba bha bat janai shwa ban wan sha uplei Henry ap yangi ban long ki ba janai bat kwa yangi bangin wan pai sha u komba ngilong Tia lada ha kani ka step pidang ra ya kijing kuslai bat kijing e wat re na u Henry wan sha u menta bat to aila ya ka jing shai jong u man penjem ya ka do nuot jong pi kumba kasngi kami pat ka kiu suki kumtaro to ai baka jinget jong pi ru kandang kiu kat dang mi kisngi Watla kasgi kawan ra chung e watla da kijing perkhat kisdang bat ki to ken mau baka jing suk kapa pis ngau menta kadang don hapo jong pi namar ublei udan ringkat pat pi tang ha kani kapor Henry hamman ka klip bat jong ka jing em jong pi to ya chakmat menta da ka jing shep tiang Henry da ka jinget bat ka do nuot pasanya ha ublei bat kat ba pidang ya ding ba ka ni ka sngi to long ru ka jing shai nak benta ki wei pan to ai ka jing sok to kran da ka jing ie to pen i ya ka jing ai ai komba pilayo na ublei bat ka jing sok jong ublei kan ne bat pi menta bat junam lada kani kaching duai kakta ya pi to tho amen ha comment patu share lam shaki weide ki badon kam ya kaching so pila bat kershan lam ya kani ka channel da ka ba join ya ka ken hun duai lam da ka ba click ya ka link ha description kublai shibun to ublai on kerku ya pi baro